Hagabanongkong ngai khublei ban ka pedeng sung bahaya phi baro ki paramngai na ka balang bulei pokse nong thumai ya ki rangba ki long kmi hon samla kan thai bat shinrang ki ba le don manta hang ne bat kham tam do ka pat na jong phi ki to ki bom pat dei paramngai ro ba ki pe lang ya kan online service ngai khublei kerpang na ka mentai pastor in charge Reverend Dr. S.D. Kharmoplang ban ka program committee ya ki bala treshitam ban wanra ya kan online service hapdeng jongi doblen kerkhon rejong phi ini sedang no ingin jiseng kan por da kami ruai ke jing ruai ke ban reus pa live on reu pada din pada ruai kan jing ruai ni semua ban khot yai kong ar kharmujai ban pulen ke ten ke jong blei bat ban pen gantang ingin jiseng kami sik tim kan yalam ingin jing ruai ha kan por Yap ya snow haperte nalaya ruya kapo na imbu Chris kunu play man kasih na ungajo
Nasim ya kanikalat ya kabanyo banai kuble ya pi baro ki para banget ki para Kristan bat ki bampat long Kristan ki banyo banya solang ya kanika online service ha kanika step rengkat bat kabalang baro ka we ha ka kerteng ka bat yang tam jong nong pen imba i jongi uji sukres bat chua bangan pendem ha ka jing duai nganyo ban pulia ki lai benta na ka tin ka jong ble kasam ka ban riu pholai ka baong au blei melong blei jonga dang step ngan wat yemi kamen sim jonga ka sliang yemi ka do jonga ka ngau kan mau yemi ha ka ri bareng kyang bat basitom ha ka bom don kum tang ala khmi yemi ha ka jaka kan tang banyo iya ka bor jong mi bat ya ka buram jong mi na ba ka jingle isen ei jong mi ka kham ha ya ka jing im kirmiang sentur jonga kene ro yemi kum tangan ker khu yemi kat ba ngadang im bat ngan ra ya la kikti ha ka kerteng jong mi ya ka men sim jonga on pen kadang kum da ka klen siing bat ka klen bat ka sentur jonga kane ro yemi de kirmiang sentur ki ba kemen habang akan mau yemi halor la ka jing thia bat nga perkhat yemi ha ki jing ap men miet namar melalong ka jing rap jonga bat ha ki jing ka ki thap niang jong mi ngan le kemen kamen sim jonga ka be e hadien jong mi ka ti ka mon jong mi ka kersan yanga bat kum juru nakasam ka basis pa lai kat khot ka bapra ter utrai udap da ka jing isen ai bat ka jing ai ubajan sur ban bitar bat uba kenrei ka jing isen ai un om yale halaka sngi lamni onam bat ya ka jing bitar junam sim le hangi kat bakum ki pop ki jongi lamni sim ai nong hangi kat bakum ki jing le bomman jongi na ba kat ba ka beneng ka jrong hakli ya ka khando ka ba kraw kat ta ken ka jing isen ai ka jong u ka long ye kita ki basap ting ye u kat ba ka mi ngi ka jengai na ka sam ngi kat tau pen jengai na ngi ya ki jing palat jongi kum ju kum bau ka pau isen ai ya la ki khun kum ta u isen ai u trai ye kita ki basap ting ye u na bau tip ya ka jing long jongi u kan mau bangilong ka khando ban akwar ban pulia na kanika kitab jong ki Deuteronomy kalau nong balai pulai kat khot ka ba arpunyo ka ba ong utau blei ba pom jukut ulong ka jakari yami badapo ki don kita ki sang ti ba bom jukut un be no ya unong sun jong mi nak mat jong mi bad un ong tu pendu no yaki blei nyo ban kar khu yaki ni ki jing puli ha kanika step ni nyo ban pendem ha ki jing duai kuk pa jungi upa peneng ni wan jan jong mi hakani ka stem ka ba kerpang ko try bat ka ba kentang ban ai ngu e mi namar ba ma mi meladon rengkat pat ngi haki kelep mat ka jing em ka jongi baro ni ai ngu e mi ba melari kerpang yengi ko try kam tam haki ni kisngi ko try ki bang ya lang ba ka ni ka perthai ka batum ka perthai ka badap tang ka jing idu jing kermen sudah ko try ka deureng khyang ka bom don ko pa lang na ka ni ka jing wan lun shop jong ka ni ka pandemic but new COVID-19 ko try ubala wan ban lun shop ya ka perthai baro ka way but ubala ta sikat de e ya ka ri ka jongi ru pa pe it he chonga Henry kan rat be it chonga hakum kani ka por kum ki khun ki chongmi ni shani atli hami ban ngiyo i ya ka sang ti play badon por ka chongmi ka ba yo ban don rengkat bat ngi ka ba sumare ngi ka ba ker ka ba dai ngi ko try bat ki snare jong ki thap ning ki chongmi ki ai tap ngi ko try bat ki ai sumare ngi ko try na kini ki bor jong ka jingdum bat unong sun upangim la pan yo i na mar kata ko pangi ai ngu emi baka jing ai ka jongmi kadap biang ya ka jing em ka jongi badde na kata daw ko pangi la ban long kum ni kum bangi long ko try ha ka ni ka klip mat ban yo ban wan paw khmat jongmi da ka man sim ka bangi ngau emi ho kan rat be e jonga kum ki khun ki jongmi ni dap da ka jing ngau si
thang sisa ko pa bangi la pai hadu kan ka pot ko pa bangi mla su ban kiu sa ka yem ba kan tang ka chong mi ban yo ban sakuri ban pan khrau ya ka kerteng ka badan bor ka chong mi ko pa rengkat pat ki para bangi baro ko jisu ba id chonga namar kan ra id chonga na ka benta kan ni ka jing ko jisu ba id torai bi ni id ka yeng ka chong mi ban sakuri ban song ki ka chat ki chong mi ki bala long do long snam ko trai ha ka jing im ba kan jaman sim ko chong hi ha ka jing dei ban mi ko trai ni dap ko trai da ka jing ngau sayong ka ba khrau ko pa habangi haban yai lang bai ka ni ka jing ka bangim pat jumat ko pa ha ka jing im ko chong hi trai bi hadu ka ni ka khlem mat ko pa handai ka man sim chong hi ka dap tang da ka jing kemen bat ka jing kermen ka batang hami ko ji supa id chonga namar ba ka jing id bat ka jing isen ka chong mi ka dap yingi ko trai bat ka kham kor panya ka jing im ko ji supa id me ap yingi men miet me sumari ngi bat me yarap yingi ha ki khlem mat ka jing im chungi ko trai me long play ko trai ba ka jing isen ka chong mi bat ka jing ai ka chong mi ka long ka ba khrau hadu kata ko pa me ya dai ngi me sumari ngi bat mem simla ai nong ngi kat bakum kita ki jing bomman ki chongi ko trai la da me thawi ki jing bomman ki chongi ko pa ka jing wan jong ka ni ka khlam ko trai ka nompat biang ko trai ban ai ka jing sneng len ka jing bitar ka chong mi yang ikum ki khun ki chong mi handre na mar ba mi me long blei ba khrau bat ba ka jing isen ka chong me ka khrau hadu kata uba map ki pop pat ki jing bom la ki papun ki chongi ko trai dei na kata ko pa ngi dang long kum ni kum bangi long ko trai me id ingi me map ingi kum ba ko pau isen laki khun ko trai kum ta ka jing isen ka chong me ka dap biang ingi ko trai na mar ba me tep bangi long tang ka khan deu si sa ngi long ki pat lot ki pa shron ko pa ngi ai ngu ya me ko pa na mar ba me long ublei chungi balong ke cakari ke chungi bad hapo chong mi ka don ka sangti ka papam jukot ko pa ka ban ya dai ngi no ni nong sun bad ka ban be se changai na ka ni ka ri bad ka chai pen ri bad na ka jing em ka chungi ko kan rat be i de chunga ngi ai ngo e mi bangi don ma mi ublei ba krau bor bad ba ai ka jing kemen ngi uba ka jing shania chungi ka scam tang ha mi si sa ko ji su be i de chunga lem dangi tip ya mi bad lem dangi shania ha mi ko try drive i ngi ki don sibun ki men simba kodon ki balakta hadu kata namar bakim tip ya mi ko ji supa id chunga ndai ka men sim jingi ka kemen ko palang ya lang ba ki jing bat ki yong ki bakrau namar ngi tip pa medon ha jan jungi ban medon ha sanda jungi bat ka sang ti blai badon bor ka chong me ka ye don rengkat bat ngi bat ka sumar kendong ngi ko try bi id wat la ka perthei kala du ki lat ki ri ki pastat ki bri ki start tam ko try kila du kalat kalanti handrengi aingu pangidon mami kak sangti badon bor ka jong me ko try kalong ka ba krau bor hadu kata bad uni uknyang jingpang don bor ru em ko try haka kerteng ka badon bor tam ka jong me bad haka sangti blai ba krau bor ka jong me isyania tali ha me kum ki khon ki jong me ko try balang ba ka ni ka pandemic ka ba mami mi sha ingi ban ya lang ba ko try kan wan ra ya ka jingi kai ka ba krau ka jing em ba kan jaman sim bad ka jing ker khu ko kan rat be i ya ka jing em ka jong ikum ki khon ki jong me ko try be i namar ba ka jing ka scam ha me ko try bangi tip ba ki ni ki paro ken sakut no ko try bad ha bangin yo ban rung pat sa si sena ka jing ba kan tang ka jong me ngen rung da ka jing pan thamai bor ka jong me ko try da ka jing bangin sakri me da ka jing pan thamai bor jok man sim ba ko jong me da ka jing kemen bangin yo pan ya ro pat me sa si sen ko pa be i jong ngi man thai du kan rat be i jong bangin bu ka jing tuai ru na ka ban ta ki sakri ki jong me ki badon hala ki jong ki lang khatrai kham tam ki badon ki jaka ki pe bat ki pasar khai kham tam makum kan ni ka por ko pa ma mi men ri kar pang ki men sumar kan dong ki ko try bat men pelaj ki na ke bor jong kan ni ka jingdum ba usaitan ko pa ji suba i jong ang scam ba ka long ru ka por ka badai por ko ji suba i ja ka pa mi men yo ban pen sle ki da ka por pa da ka ding jong men sim ba ko ya la ki jong ki sakri ki jong me namara kum kan ni ka por ko try lang pa ki ni ki jing start
media ki pamenta ki modern technology ko try ki ban lapan pen priang ya ka kubor ka jing pen MA ke jong mi syaki kendong tam jong kan ka perthai ko try bahadu ba ki kho siu baro kin dem pan mani mi bat uthli baro unyo pan palai mi ko try bi e chonga bat bak ka perthai baro kan yo tip pa ma mi long try bat uplei jongi bat omdon ko ma mi happening bat perthai kamen sim jongi ka slei da ke jing sngu mi wat apdeng kan ka jing e ko try mila pli pat ingi kan ikalat me pen yo ingi kan ikalat ko try bangin yo pan syakriya me ko try halaki jong ki yeng ki sem ki jongi lengba kan ko online service ko try ka YouTube channel ko Jesu pe it ha chonga kanang baka ktin ka jong me kan yo pan rung haman laki rempe yeng ko try jong ki para bangin ki kristan pat ki bomlong kristan ki bakloi pat ki pasliang ban sengap bat ban sa skor ya ka tin ka ba im ka jong me ko pa ba i ha chonga kat nungi dap da ka jing sengau ka ba krau bat ai ba ka ni ka jing sakri ka jong i halaki jong ki yeng ki sam ki jong i on yo ban pen thamai boring i ko try kom ki khon ki jong me da umen sem ba khu u jong me ko pa ba i ha chonga ngi du wai ro khmat jong me si kentien ko try na ka benta ka ri bar ka chai pan riu wat kelet ikinong sensar ki jongi wat kelet iki doktor ki nurse wat kumju ya baro ki padan benta ko try ha ka pan ya khun ya uni khnyang jing pang ko ji su pe i ya chonga ban ai ka jing im ka pa pit ka pa piang ka pa kot ka pa khia ya wei pa nong song snong try ba ko don ngim don ai ban siu ka liang iki ndingi kersan iki tanga ki jing tu wai ba ma mi men yo ban ri kar pang ki pa ma mi men yo ban sumar ya ka yeng ka sem ka jongki pa ki bor jong ka jingdum ko try pa uni jing pang onam la ban kata e ki ko pa ba i chonga ngi de tu wai ya khamat chong mi pa ma mi men yo ban pen sle e ki da ka jing start ba ka jing sampang play ka chong mi ba ka e baro ka ba ki le ko try kan long da ka jing lam pa start ka chong mi ba da ka jing pen janai ka bor ka chong mi ko try kanang ba kan wan ra ya ka jing kerku ha ka ri pa da ka chai riu hi paro ko we penlong yang iu pai nong song snong paro ki briu ki bat briu te play ki balaban sumari ledi bat ki ban bud ki jing hikai bat ki jing batai paro rengkat bat ka jing penrit ledi ki kti ki pakrau bor ki jong me kanang ba mami men yo ban pen khia no ya ka ri ka ba i ka jong i ko pa ba i chonga ngada tu wai ro khamat jong me ya ka ni ka por na ka benta ka por ka badang sa ko try nga idea po ki jing ya ki start ki jong mi ki program baro ko try ki jingrai ki special number pat kham tam ya ka tin ka ba im ko jong mi ya ka ba mi men yo ban kren lang ba usakri u jong mi ko try bi men yo ban pen sle ai u da ka bor pat da ka ding jong men sim ba khot ko pa ba ki e baro ki ban yo ban mi no na ka sentul jong sakri jong mi ken long ki jing pen sai bor ki jing ai bor pat ki jing pen thamai bor yengi kum ki banget baro ki ba yo ban sa skor ya ka tin ka ba im ka jong mi ko try kanang bangin nang sauthu janai ka tin ka jong mi bat ya ki e baro ya ka ba mami malayo ban keren ko try lang ba ka tin ka jong mi pa ki dak ki shen baro ki banang yai ja ko try ki pen i ba mami mala chan ban wan ko try kin long ki jing ai bor pat ki jing ai man sim ko try ya ki para bangai bat ya ki yeng ki sam jong i baro ko try bangin la ban te ki yeng ki sam ki jong i ha ka tin ka ba im ke jong me ko try ka balong ka white lam aliang sati ka pagin la ban le ki bor jong pamman usaitan bat kan long ru ka boring i ko try bangin yo pan pen kre ya le di ko try bi e pan ya sempat me namar ki sngi ki por ki pen i ki jingja baro ki pen i ko try ba ka jingwan ka jong me kala jan e ko try ker khu ko try ki para bangai baro ki yeng ki sam ki jong ki kan mau ki padana pedeng ki jing e kan mau ki padana pedeng ki jing ele bat ki jing pang ko try men yo ban don rengkat bat ki ngat wai ker pang ro ka ni ka po na ka bentau sakri jong me ko try iba first born ka yang ko try iba don na pedeng ke jakas ke jing sumar bat ke jakas sumar ko try don na pedeng ke jing stam ka bajur i duai ya khamat jong me ko pa ya ka ba mi men yo ban le jingo i ha ke jaka ka ba don ko ji su pa i bat ka sang ti blai ka bala mong ke jong me men yo ban ke ne ri i ko ji su pa i ha chonga la da long ka mon ke jong mi ngi kat pat red ko pa
ba men thau thamai pat ya ka met ka chong i ba sai si sin pat ila ban yeng ban ya ban ki chon pat kham tam ban yo ban shakri ya ka kerteng ka badan bor ka chong mi ulong shakri ba kodo na ka benta ka kam ka chong mi na mar ka ta ko pangi yai pendam re da khamat chong mi ban i ker paret ba ma mi men isen ai bat ba ma mi men yo ban pen khia chanai i kam kan ti ka jing pen khia ka ba chanai ha ka kerteng ka badan bor ka chong mi kan maru ikini ki ba yo pang ya uniu khnyang jing pang ko jisu ba i ja chonga i dubai ya khamat chong mi ya ka ba ma mi men yo ban le chungo ya ki ko tra ya ka nu ka chaka ka pa ki don kene ada ki ti ki pa krau bor pa ki ba don bor ki chong mi nya no uniu khnyang jing pang na ka met ka chong ki ko trai pa da ka ding beneng chong ka jing pen khia men thang du ko trai ya uniu khnyang jing pang ban ngi da kar pat ret ko trai khamat chong mi bala da long ka mon ka chong mi tu pen khuj no ya uniu khnyang jing pang na ka ri pat ka chaj pen riu ka chong i wan lam pat da ka jing kwat ka jing khia da ka jing suk da ka jing kemen ko trai in yo i ki kamba ki chong mi ko trai bi i e chonga sai si sen pan nga pen kan tang ya ka por ka badang sa baro ha po ka jing elam chong man sim ba khuj u chong mi sim ni da pani ki ni baro ha ka kerteng ka badan bor tam ka chong mi uji sukras balong nong pen em nong se spa play ba krau bor pat unong kersan bor e ka jing em jing i klep mat baro amen Nila dap anwai ngani jirwai bat ka kamram jingi ke bangai ka long bangin yo bani duai lang jing duai ka bokong san ka long na ka menta uneu khnyang covid-19 lan ni ka klam ka blasar ka parthai bar ka we kam map satia yaw bastat ne babe yaw barispa ne badok yaw badon kardan lan ne bomdon kardan boble un snusne ban wengno yakani klam na kani ri jungi kabanta gabar ni duai na kabanta kenong sinshar hagani state jungi hagari india bat satla ka pathai boble un ajing start jing champang hagiriu wat bania ki scientist rangkat bagi doktor ban penkoj pengkhia ya kani jing pang klam yang taga bentaga balai ni duai nam taga reu temen ki ba shong tang hayeng ki ba mla show ban lek chane chatai ban suk ban ho ni ka masem jongki bad kum joro na gam dagi to ki ba don ha hospital bad ki to ki ba thia pang hayeng bu blen pun koj pun khia ya ke de khonmet jongki ka bentaga ba saw ni duai na kabanta ki nong yalam na kabanta ki nong ya shimanta ha kan yeseng haga special number but ke music team kumjuru na kabanta ki nong kren na kabanta nong kren ban ai ka kubon ka tin jong blai hapane jong ilang baro kumalo manta ngeloron southly ki point jong yi duai lang mentang yi duai chua tang artli ki point ta kalong na kabanta uneu khnyang jingpang covid-19 buka klam galasar ka parthai barak way but kane ka map satia yaw bastat ne babit yaw barispa ne badok yaw ba don kardan ne bom don kardan boble un snusne ban wengno ya kane ka klam na kane ka rijungi to yi duai ha kane por raju suwegi duai ma ha kane por kan mau kerpang na kabanta kane ka por ka bakodor ka blio ban ya lumlang ha kane ka yeng ka jongme bin ya khot karpat ban duai nam ta ke tu kane ka jingpang klam ka lasar ka parthai borakwe kam aili yano ro ko trai kala sana do ubadrispa hadu badok nadu ubastat hadu babe nadu ubadan kerdan bat habo budan kerban a try nga karpat me hagani poto don kat me try is nice ngulem sus ei me ko try na ka banta jung ilang baro ko try ki sube kana mo la atraban sotho khamhai ka mon ka bakho ka chome try bo mu se ma kho mi rap ai bor ai ka jing start in champang ka jing job ka bor ka chome ka jing sus kham ki banta baro ko try kan mau ko try we na ko ne kan ri ba ka jaj mo reu jungi ko try kanat hagani rim state jungi ka megalaya
bar kum juru hakari India bar koi ni duai mle mun ai ke jing start champang hagam sem jong kini ki riu champang ki balawat bania kunawan yarap ban penkot pengkhia ye kani ka pangklam kalawan sar hakani ka pathai bar koi ai jing start hakani scientist hakani doctor ko try kanat ki Malaysia shitom ban wat ki rat galanti de de ki snei ei jome de de yarang kat ka jome de de ki jinglam jome muslim ko pan shai so tho akam sem jong ki ko try khnam ba kane ka khlam kan du kan jano a try kanat khnam ki breu ka muslim ko dor kin suk kan hon kin yo ban tre ban kta kin yo ban kamai ka ji kin yo ban lei ban wan ban khai pateng khnam lon jingr ko try na ka ban ki sngi baro ban sa jong ka jing em jugi try just win I think shan ek ti dam ha kane por ha ka teng Jesus ni pan amen kabanta sagwai pat kabanta galong ni duan nam dakiti ko reu temen ki bu shong tang hayeng ki bamla sho ban le chani chatai bo bulen pan suk pan hun ye kam sem jong ki bar kum juru nagam dakito ki paramai ki bapang ki baron hapo hospital ki bat don hajing thia pang jong ki haki sem jong ki ubulain pan koj pan khia ikemet jong ki bat kham ta me kam sem indwai kum jo na kabanta ki nong yeshimanta ha kan ye seng special number kamusik team kum joro na kabanta inong kren ni ban sai ka khubor ni ka ten jong blai hapneng jong i baro ba ki ba page ya kani paramwe ba ki ba page ikani ka online service blend kar khu na kabna kani ko to ye duai se sen na kabna kani ki art ki point try just swing it duai me se sen ha kani por kan mau ko try bit na kabanta ka kino sanchar kani ka ri jungi ha ka state jungi ni duai mu se ma ko indon kat ki por baro na kabanta ki to ki reu temen ki bla temen ki bamla shuban le chane chitai ki badon ha ki jing thia pang jong ki badon ro ha pen ki jing ko jing khia tama ki mla shuban le chane chitai ni duai muslim ko indon kat ki por baro penhun besuk ka mesem jong ki ko try ai ka bor ka jome ko pa karpan nam le ki to ki pang ki ron hapo hospital doran kat bar ki try de muslim jomoni rap bang khlain pan shai bor ka jing em jong ki kanat be nam le ki to ki ba thia pang hayeng ro hi ba don tang hayeng ki bam la ban le chano ko try ni duai muslim jome pan khia ka dono jong ki ban man pan khlain ka jing em jong ki balamba kan jing pang ka ma sha ka jing em jong ki ko try kata kalau man pan janai ka ma sem jong ki minang khamjan khamai khamhai me ki por baro jong ka jing em atrai dogar khoi ki pan suk pan hon ha ki khon met jing ki lang baro ba ki ei ki bar khoi ki jing sha jame ki jing tanju jame ki jing prang jame ko try kalau man pan janai ka jing e jong ki ha ki por baro kar khwa ka ni por ni ai ti ki ti de me ga klemat ha ka teng Jesus ni pan amen te ha ka ni ka por Shuaban yo sneu ka khubon ka ten jong blai ni sukmen skade e nagam da kani khon samla ban ai ga special number nai tai phiban yo kor nong kri rang kale se rang kal bagi parok chongi hadin bala ro de roi kani yo special number ni sum haban khot no yo shakre yong try reverend AR Marwain but ilawan man plaj por khnang bai don man tabat ni ha kan ni seng ni pediang sub hai phi pastor ba phi la plaj ka por ban wan sing ni seng ban ai ka khubon ka ten jong blai ka bible ba kan long jing khu ya baro ki ba trei ya ka ni ka gospel blend ka khun jong phi ka ni por Hatu dan moha ka perthei gunung pun
Jing corded jing jinjar Ubagren kaktin jing map Kaban ar jing hun jing jo Lalakas nam kordo Yang iban sat pa Ngai ngo yo play ha kini ke step ngayo kini ke lat ban ha kini ke ying ke bakantang ke jong try na ke banta ke tin ke jong play ha ke jadi bat kini ke sniu try ke banginyo ye ke ban ya Ivan Sim ban ya tei ban ya slok rengkat bat pi ki parab ngai jong ke barang ke jong play hanong thmai ngai khu play je pi baro ki parab ngai be ha ke teng ke tiang tam ke jong try jisu là nhiều tali ki benai ka bang ila yaj lang ba kani ka lockdown ka bang ngim chum la yo shu ye ka lat ye ka ban shekri utrai ha ki ying ka ba kentang ka jong blei la ka long ki ying mane ba per jong ka balang ka jong blei hang ne nong ba chlong la ka long ru ki para bangi la ni ki para kristan ha ki we de ki kun hun balang ka ba kiru ki lolong kumangi hi nrei ha pedeng ka ba kum katangi ai ngo yo blei ba blei ulor kat lemat ni
watla ngimyo ia ka ban sekri ha ke ying ka kentang ke jong play nrengi yo pat ban sekri yo try ha ke ying ki sem ke jongi don ka ba ki para bangi jongi ki pla ba ka ni ke jinga seng ka bangi pelong ha ke ying ki sem ke jongi lani ka taka online service ka bangi don ha ki kamera pedeng jong ki ying ke jongi kalalong ka jingker khu ka ba khamba pen man da ka ba kila yo lot ye ki kun ki ti ukpa ka ying bat baro ki khot jong ka ying hi ka ba kum kata kalalong ka jingker khu ha ka ba ki sekri yo try namar balai da ka ba long ha ka ying ka ba kentang ka jong blai pat ki tu ki ba ki khot jong ka ying baro kimla bani shong lang lene kimla bani wan lut baro kila hap ya ka ban shong hala ying hala sem ba dei ka ba kum kata kala long bakin haban du no katugan ni pat kiyo ya ka ban wan ya ka ban ya sekri lang yo try ti para bangai pe hagane ka klimat ngangej ublay un kerku na kabanta jong pi ki pra bangej baro wat lang ngimyo shu hage jia seng district ngimyo shu hage jia seng circle ngimyo shu hage jia seng baper ki bangi dei ban ya kendu ka bangi dei ban ya shem kata kala khanglat na kabanta jongi ban ya shem nringi ya kendu pat hage jing sekri utrai lingba de kanika online service na kapor shikapor la kalong ngi hamaulai ngi pelong de kata ka audio service bat ka bakum kataru ngiyo i teng pat ngi pek ye ka service ke jongpi hangne ha ka balang hanong tumai ka ba phile lengba do YouTube bat kalalong ke jinger khu habang iyo man sngap ye ke khubor na ki sekri ke jong trai ki baki asam bat ki atei lengba ka tin ke jong blai te ha ka ne ka step ka banta ka bana ka tin ke jong blai ka banga kwa ban ye sam kalong na ka gospel kat kum ke jong yones kalanong ka ba khat nhiều ngan pulina du ka ba ka khot ka ba khat wei ter ka ba ongkum ni te ngam don shu ha ka ta ka prthei nrei kini ki don ha ka ta ka prthei ngate ngan sawan hame ko pa ba khoi tori pen im yaki ha ka kerteng jome yaki ba mela ai hanga ba kin yalong shitali kumba ngilong menba ngala don lembat ki ngala sumare ki haga kerteng jome ya kita kiba mela ai hanga ngala ri kendong bat omdon bala jotno naki nrei tangu tau khon ke jingjot ba anyo pendep ya ke jingtho nrei menta ngan sawan hame bat ngala kren ya kini ki eke ro haga ka pertai bakin la ban yo ya ke jingkemen jonga kabala pendap haki ya kata ka ktin jome ngangala IT haki kata ka perthei te kala shun yaki naba kimlong naga jong ka perthei kumbanga ngamlong naga jong ka perthei ngam duai bamen shimno yaki na kata ka perthei henrei bamen sumar yaki nau poman kimlong naga jong ka perthei kumba ngamlong naga jong ka perthei to penkentang yaki da ka jingsisha ka tin jome kalong ka jingsisha kumba melapha yanga syaga perthei kumta ngaru ngapha yaki syaga perthei te na ka benta jongki nga penkentang yaladi bakiru kin yalong ki bayo penkentang khoi da ka jingsisha lem ni ngam kerpat tang na kabenta jongki hi nrei na kabenta kitaru ki bangai hanga da ka tin jongki babaro kin yalong sitali kummame kopa hanga ngaru hame bakiru kin yalong sitali hangi bakata ka perthai kan yo ngek ba lapha mame yanga ya kata ka buramru ka ba mela ai hanga ngala ai heki bakin yalong sitali komju kumbangi ngialong sitali mangahaki bat mame hanga bakin yalong yaki bala penjanai hakaba sitali bakata ka perthai ti kan yo tip balapha mame yanga bat mela i jeki kumba mela i janga kopa yakita ke ba mela ai hanga ngakwa bahaga ba ngadon manga bakitaru kin ya don ringkat bat nga bakin yo khmi ya kita ke buram jonga ka ba mela ai hanga naba mela i janga menchua ka bala penchong nong rim ya ka perthai kopa bahok kata ka perthai kam sumla itu yeme hanrei ngangala itu yeme bat kini kila ya tip ba lapha mame yanga bat ba haki ngala pentip ya ka kerteng jong me bat nganyai pentip ya ha ka perthai da ka jing e da ka ba mela e janga bakin yo yalong haki bat ngaru haki ublain kerkhu ini kiktin ka ba ngala pulin na kiktin ka ba im ka jong blai tongin duai
Try ngapan kentang ya kene kapor haki kti ki bakodor ki jome ai ba ke jingker ku blai kan wan na try ji sebe na ka tin ka ba im ka jome ngayeng hang ni tang unong pen kan mau try ya ka tin ka ba im ka jome ai ba mun sim ba ku jome hi akan rat unda kren lingba kene ka online service haka ba ki ba sha score bat ki ba sngo haki kamra pedeng jong ki yeng jong ki para ngai iwe pe iwe bat ki turu ki bala ban yo sngo na ka no ma ka jaka na ka no ka ba ki don ai kan long gejing kerku ngapan kentang haga kerteng gejong Jisu amen ka benta ka ba ngala pule na gene ka tin gejong blai ka long ba jirong ten renga kwa ban pelengkot ya gene gejing kren tang hakikat to gene ki teli ki poin ki bret ki banga kwa ban walam ka khubor ha gene ke step para bangai be ka banga seng nong rim na kini ki khot ka long u Jisu u duai na ka benta jongi o Jesus, udway nagabanta, jongi. Jesus pray for us. Katagaday ka kubor, hapdeng jong gajing leng hapdeng jong gajing pisa, hakine ki nyautali ki benai ki bang ilayat lengti, ngilamat ya gajing ngilamat ya gajing kerdu, ngilamat ya gajing jenjar, lagalong kum ki parab ngai banya senglang hagaying ka bakantang ka jong blay ngim chumyo shu kata kala pendio mensem la galong ki parab ngai namar ka lockdown ka ba kim chumlo yo shu ye ka ban lek bala kim chumyo shu ye ka ban lek ki yo ka hat khai pateng ke jong ki kala pen ban kia la galong ki jing don kam ka ying ka sem ha ka ba kum kata kila duai bat kila pan ye ke jingker ku ka bano trai bat kila yam kila ut kila sngosi ye ke jing shem ke je kendu ke jongki nrayu trai shumla ino para bangai be ngatip shumla ino ye phi ki para bangai hanong thumai ublei shumla ino ye ki para bangai jongi ha kari khasi jantie ke jongi ublei shumla sha ro bangin yap thangan laningin sha jingit ha kane ka lockdown ngam chimla yo sngo ye ki bakum kita langi mat ki jinge nrei ngem chimla poi kathadu kata ke jing kutlat kodlenti kata gadai ke jing isnei ke jong blei para bangai pe habangi perkhat kita baro katnong isngau tnat ha ka bangi pule na kane ke tin ke jong blei ha ka banga puson ya kane ke tin ke jong blei kapen perkhat na kabanta junga para bangai be junga kabaka kren yang ahi ha kabanga puson ye gane kabanta bat kata kalong bau Jisu duai na kabanta jungi ula duai na kabanta ki senran ha ketu kupor shua ba unsa IT lade ha kabasa narfna bat kaba unsa lekno shalok pa u Jisu la yoi ye ke jing dio mensim ula yoi ye kata ke jing thang haba wong sa chibit arbit pinyoi nga sa chibit arbit pinom yo isu bat ka bakum kata kala pendio mensim na kabanta kisenran nrei uji supat ula duai na kabanta jongki bakin yo gajing tengen bakin yo ye kata gajing suk mensim ti para bangai pe namar mangidon ha kene ka berthai ka tin ka jongblai ka yathu shai na kabanta jongi laringi pule ka shithi pol sigi room hagalanong ka ba pra ka khot ka balai phulai bat lai phusau kay kabaw pol uyathu hangto wong way uban mudui yangi way uban penrem yangi usoitan unyale ban mudui ban penhir ya ke jolo mesim jongi ban pentlot ya kata ke jingadai jongi badu blai tenrei uji supat ong pol hakane ke siti kalong uyaya sait na kabanta jongi urai duai kamu na kabanta jongi ndai tanggata langi pulero haka siti sig Hebrew ha kalanong ka ba nyeu ka khot ka ba arphu saw bat arphu san ka yathu ye kan ke ju ke jisha namar uyai sa bom jukut utaw ba yai sa bom jukut ulong ulendo bom jukla ubayai ne sa bom jukut uta ulala ban penem yangi syakata ka jing janai lani syakapan ye be syakata ka jing janai bat une udangnya ya sait na kabanta jong kita ki badon ha kene ka pertai ong upol ha kene ka siti syaki nong Hebrew para bangai pe namar balai kene ka dai ka jing shisha ken ka bau Jisu duai na kabanta jongi tinga kwa ban penlengkot ye gini ki jing pule na kene ka tin jong blai kumbang ong ke ka banta ka baningkong bangin ya kren hang ne kalong na kene ka khot ka bakhat way bat khat ar para bangai pe kaba ngalapule kaya thu ia kata kabau Jisu uduai na kabanta ka jingada yangi Jesus pray for our security ya kabangin yo ka jingada
haga ni ka perthai ka bangi im usoitan uwan ban ai dau usoitan uwan ban kem dau ye ki prabangi ke jungi ban pentlot hapdeng ka bakum gane pej pilamat ye gane ke jing pej pilamat ye gane ka klam pej pilamat ye gane ke jing serkai jong gane ke jing pang kebalawan bat pensa long ki beduk pin so long ki blue ki berjenjar un ai dau bunjai lagi beduk yong pinom yo lacho ban lek bela ban lek kamai ban lek yeu ban lek hat mar kata ki khun jong pi ka ying ka sem jong pi ki jinge ki nangwan kita gede ki jing ai dau soitan ban pen shep ting han rei para bangai be ka tin ka jong blei hang ne ka ba Uyonis uyatuk na kabanta jungi yakata ka jingsisha kabau Jisu haba usoitan ukemdau yeki parabangit ukemdau yekine ki senranu Jisu ban pentolot Jisu udwai yakata ka jingso skem lene udwai yakaba nyo jing yada nagani ka pertai kai kabau Jisu hangne wong kopa ngate ngano sawano seme nrai kini kidang don hagene ka pertai wong no ri penim yeki ri kerpang yeki ya dapla na kabanta jongki wat usoitan ukemdau wat usoitan upenrit mensim henrei wong ri penim na kabanta jongki kumba ngala sumar yeki wong ngala ri kendong yeki menta ngam don chu ha ka pertai henrei to ri kendong mame na kabanta jongki kumbang alar repri bersikata menta kopa bekoi to ri kendong ye kini para pengai be kane kalong gajing sisha bau blai du Jisu lengbau Jisu Kris udwai na kabanta jong abad jong pi apdeng kane gajing adlenti kumni ko bangilong gajing so tengen gajing so kmen para pengai be ban bot yau Jisu kane namar bau Jisu dwai na kabanta jongi ngisop trot bunsin ngimati kita gajing so diong mensim ngimati kita gajing so do jinggermen nreha pedeng ka bakum kata Jisu duai na ka banta jonga duai na ka banta jong pi duai na ka banta ki yeng ki sem ka jong pi pra bangai bi ya ka jiada ngi aingo yo blei ngi don blei ubaya sait na ka banta jongi ong unong roi sam Hakalanong ka chispa arpuwe ladapin pule ngiju pule ro barbor ngiju kenmau ro barbor lagalong hagadkhot ka baningkong ngan kmet lagi jongki khmat sikilum nangno kanwan ka jingarap ong ka jingarap kanwan now blay overcrow but haba utau blay overcrow uyarap wong kumno wong kanom ki ka kjat jome haba me yai ngan sumaria me ngan ria me hakaba jishit kesengi haba syok ubnai menmet bat kom ta teter ndai tanggata wang haba mesh mi shabar haba merung syopo ngan sumar me utau dai blai jonga bat jongpi para bengai be uba sumar na kabanta jonga bat jongpi habdeng jong ka jiai lenti ha gene ka bertai ngi kan mauro ya gene ka jingsisha ba Jisu hi ukren ha ka jiai Batu Petrus menbau soitan ula pensyoyo menbau soitan ula kini yo ya kapan penhaidin lene penhap lene pen paino na kata ka jing bot yo Jisu lene pule haga gospel ka jong Lukas haga lenong ka ba arpuar ka khot ka ba lai puar ka ye tho ye kata ka ba Jisu wong usoitan ula pan yame ko Petrus ko Simon Petrus henrei wong ngala duai na kabanta jome ndai tangba ula pan usoitan wong usoitan ula tairu ye ka jingim jongme henrei wong ngala bat skem yame bat ban pelong yame ubreu bom kala ba menlong ubas skem bat mentei le jong ki para bengai pe jonga kene gede ke jing duai ke jo Jisu na kabanta jonga ba jong firu ha ka ba usoitan utai ke jing imjongi hakani ke jing kenduk ke jesem wat nom paidin wat nom don jing artatin Jisu udon hajan jongfi lada ula duai na kabanta jong kisenran hatom duai na kabanta jong ab jong piro ngilong kita ki nong bot ke jong Jisu uduai mentaru udang yai duai kabanta kabar kabang kwa ban bu pat na gane ka tin ke jong blai kabang yo I kalong nalor bau duai ke jiada menta Jisu duai pat sagane hagad khot ka bakhat lai wong kumne henrei menta ngan sawan no chame
bat nga kren menta ngan nga kren mentai kini ki ke ru ha kata ka perthei kila ban yo ye ke jingkemen jonga ka ba pendap ye ki u jisu duai na ka benta ka sufficiency lene u duai na ka benta ka jing pendap yang ko pa ngangan sawan ya syame kini kidang don ha kini ka perthei to pendap ye ki da ke jingkemen haba thangan ka kpo kumnongan kemen haba yoi ya ke jingkerdo kayin ke sem kumnongan kemen kata ke de jingkeli yang apa yang i kum ki pra bangai hanrei uji suwo uduai hak pa ongko pa ngaduai na ka benta jongki bakidang don ha ke ke perthei bakin long ki badap da ke jingkemen kemen ha ke ka benta kamut kemen ha ke jingkerku ke jong trai bau trai ula ai ke jingpenim ai ka bening kong utrai lama pigi pop jongi utrai ulai ke jing suka kam sim namar bangila pdiang ya hukum unong penim basimet kam ko tangkata ladah hagado kadang mati ke jing nginang mati ke jing le kan don hi ke jing long breu abdeng ka bakum kata ke jing so dio mensim den rei ke ka ba uji suwong ngala duai ki bakin yo ke jing kemen ka jingkemen ka bodon ujisu ka jingkemen ka bo jisu pendap yi jinon kam para bangai pe junga habreng kane ka jing jenjar jong kane ka jing kenduk ka je sem jongi ha kane ka snem ya kane ka nem sniu ka bangila ban khot ka ba ka khlam ka lawan kala trei lagalong ha ka kiri ba pher jong ka pertai baro wat hadu kane ka set mekhalaya ka jongi ha kane ka nongba ka jongi hapdeng ka bakum kata utrai udang pendap ye ki jingdon kam jongi kala long ka jingkemen utrai utip ye ki jingdon kam jongi manla ka singi kala long ka jingkemen utrai kwa baki breu kin sosi kwa baki khon jong ki bala pdeng yo bakin mat ye kata ka jing thang mensim hapdeng ka bakum kata pendap ye ki jingdon kam komba ule ki kamba hagana kalilaya habau jisu don hagata ka jia tho kentiu kurem kalawan ka jing sosi habala report ya kata ka jing khawai ka bala lut ya ka jing khawai ki jing bam ki jing di khamtam ka wan jong ka jing khawai jong ka to ka jaka jong ka to ko por ka bakila pen kre la report hau jisu bakala lut kalalong gajing sosi, kalalong gajing diau, kalalong gajing lerang, kalalong gajing jakburam ya kene gaya. Henrei, namar baki khot yau jisu, namar bah ujisu don lang ha kene gajing kawai, ujisu ulalek kamba bat kalalong gajing kemen, ya katu gajing kawai namar ula pendap, ya kita kinriu teliki kra, ki dah kata keba penkelawannya ke ke kamba ke bau jisu ulalek. Para pengai pe ulai jongi upendap ye gejing tangan gejing seliang gejonga bajong firu om tanggata ke juk ke gospel ke jong Yohanes kalau nong ke khatsau ngi pule berbor ke khot ke ba arpunyo ujisu wong utruai kata ke jingsuk om kumba ka perthai ka ai nrei ke ka ba ujisu ai kata ka jingsuk jong ka beneng, ka hima jong ka beneng, lene kata ka kingdom of peace, ka kingdom of joy, ka kingdom of happiness, ka bau jisu utrua, ha ka percaya, utrua ru, ha ka jiadai bat kini kisenran ha kini kapor, uang ngala duai na ka banta jong pi, bapin yo, ya kata ka jingsuk om kumba ka percaya ka ai, nrei kedai ka bamanga ngala ai, para bengai be junga. Ngangit kalau longkom tanah kabanta jong pi namar balai jisu duai kalau longkom tanah kabanta jongi namaru jisu la duai na kabanta jongi bangin yo ya kane ka jing pendap la kabano trai wat la ke jing bela ke jing kitnong ge jongi ngim biang shu ngim yo tikna shu teng teng ke du jing kermen habangi pai kala chai kala sngi nrei trai udang shu pendap ya ke jing tangan ya ke jing seliang ki jankup ki jai sem ngila diau mensim habangi perkat na kabanta ki khun ki ti ke jing pule ki jing puthi jongki para bangai be jonga kane ke de galat ke jong blai ka baule ke ei ka bau blai ule ngin kemen hang ta unong roi sam ha kalenong ka ba chispa khat fra uya thu ya kane ke jing shisha ke khot ka ba ar phu sawong kane ka sngi kalong nau trai
ngan shat kemen bat ngan soba lene ngan so kemen hagata kabau trai ule prabagai pe junga habdeng kita barok kolong habau trai uduai nakabanta jungi kolong uduai ya kata kejiada uduai ke jing pendap ke jing don kam jungi ko tanggata ka weipat ka benta ka balai ka bangakwa banbu lengkot hagane ka benta kolong tang bau duai nakabanta Kajingada nakabanta kajing pendap uduairo nakabanta kajing koi. Jesus praying for our purity. Jesus uduai nakabanta jungi bangin long kiba koi. Ngiyoi kata hagani kadkhot kaba khat nyiu la tho hang ni da kaba yonis wong topen kentang yaki da kajing shisha kaktin jome kalong kajing shisha. Sanctified to be holy. Penkentang ya kini, bakidang don hagane ka pertai, bakin long gibakoi. Dakaktin jome, nawar ka jing shisha ka don tang hau jisu, tang hakaktin ka jongblay, ka jing shisha ka don. What ngiki briu, what lang ilalong ki Kristan, teng teng, kaktin ka telik ngidang penmong, yaki nori ano, namar ngimbiang. Ting-tingi keren, ngau kumba kabiang, ngau kumba kadai kataban keren, nrei yaki wei la depen mong, la depen tot, kila dep so si rude, nrei ngingem so tu, kata kamdei ke jing shisha, habala penmong ye kuwe, jisu pawang, kaktin jonga kalong ka jing shisha, kaktin jong play kalong ka bakoit, haba ka koit kam penmong, haba ka koit ka don ka jing long bahok, haba ka koit kalong ka jing shisha, bat kata ken ka bantay, kata ken ka ban ulam, ya ka jing kerku, nakabanta, kita kibias ngo, bat kiba pulero ya ka, kidang don hagane ka pertay, ngapen kentang yaki baka percaya kanum yok yaki kidang don hagane ka percaya banga pen kentang yaki bakin long ke basisha kat kum kaktin ka jome ka bangala hikai na ka benta jongki kaktin ka jong Jesu ka bangila yosngo ka bangila priang kataken ka pen sisha namar balay ka bau Jesu la hikai golong ya ka ba wong ya ka ba hoot ya kata hoot tam na kata kalong kababakla tam na kata kalong persya ya kamon gajong play para pangej be jonga Jisu la duai na kabanta jonga ba jong firu na kabanta jong kata bangin yai ne kiba khoi ngin yai ne kiba scam ngin yai ne kiba hok ngin yai ne kiba shisha kat kum gak tin gajong play jia kat ba jia haga jia lanti yeshem kat bangi yeshem ke bangi kendo ya haga jingem kabangi ngau atatin teng teng habangi ya lanti hapedeng ke jing kendo ye ke jinge ke jing duk ke jing pang abakiwan ke jing pensitom habakiwan hapedeng ke kum kata ngau kumban pai din no ngau kumban kelon nreu Jisu duai na kabanta jongki para bangai be kadon ke we ke jing shisha kabala yetu do kabau rusat utho ye kata ke jing tu kana kata kalong gani haga bakaling unong chong ling bat ki nong chong ling ki don haga ling ki ya haga duryo ba ki ya haga wa ba haga ka ga tuit ke tuit lang lane ki boitha jong ki king ka ya ta namar balai baka per hajrong jong ka lane hajrong jong ka duryo nrei lada kata ka nagawa ni naga duryo kawan ban syong kawan ban rung kawan ban dap hagane galing kani galing kampersyu kasnang ban ngam kasdang ya kaban poi hagijing ya kaban miya chaprang namar balai kayale ban ngam supo Kumtaro para bengai be haga jinglong Kristan kabau Jisu duai na kabanta jonga berjong ki kalau pipidang don haga ni kapertai nrewat ai ba kapertai kan wan ban syong lane kan wan yakaban sutit haga donut haga mensim jungi yok bangi ngamno haga pertai yok ngi pai dinno haga jadai lamar bulai namar bulai kapertai kawan ban sensiarno lagalong haga donut lagalong haga mensim lagalong haga taga jadai ba imbat bulai wat nom ailat namar kata ba kata kepercayaan kan wan ban yok jaka ban syong ban let trai kli haga jingim Kristan ke jong wei po wei u bangai
kata gede ke jing duai ke jong Jisu u duai ro na ka banta jungi baka pertai kanom yo jaka pra bengai be jonga ngiro kadon kami ban jelek tinge kadon kami ngiro bangin duai jur namar ngitip bangilong tangki breu ngidon kami ke bor ke jong blei ngidon kami ke jingalam ke jong blei ngidon kami ke jing pensaj bor ke jong blei tungan i hangta ya kata ke benta ka weipat ke benta ka banga kwa i kawan ya keren kalong Nei tang bau Jisu duai na ka banta ke jingpan kentang bangin long ki ba hok ki ba khoi haba syakri utrai u Jisu duai ro na ka banta jong ka kam ga jongi Jesus praying for our ministry u Jisu duai na ka banta ka kam ga jongi lane ke jing trei ga jongi ha ke jadai jong ka jing syakri bulai ka ministry ka bau Jisu ukwa naga banta jungi kalong kan long ka basaiso kan long ka bayar kan long ka baroy kan long ka banang krau hagar khot ka bakhat pra khat khandai ka yathu ye kane ke jing shisha ka bau Jisu wong komba la pha komba me la pha yanga shaga perthai komta ngaro ngala pha ye ki shaga perthai te naga banta jongki nganga penkentang ye yalade bakin yo long ke ba yo penkentang khoi haga jing shisha menta wong kumba ko pa mela pha yanga haga ne ka berthai ngaro nga pha ya kine shaga berthai kada kada ka ministry ka bau Jisu wong ngate ngan wan no shame menta nga duai ye kine ki senran gemut ngan sapha ye ki la shisha haga ne ka benta lane haga ne ka por kampat dei kata ka ba ulapha ya kine ki khat arngot Syaga pertai, nrengio i kene ke jinsi siapa, haswa ba unsa kiu no sebeneng, ka commission ka bakado ka bau Jisu wang, la ai hanga ka bor habneng ban ha ka kendau, menta wang kidalek no mapi, to penlong senran yiki benriu baro, dah hikairu yiki, haga kerteng jonga da penbaptis, haga kerteng jong bleu pa bleu kon bleu musimakoi, penbaptis yiki. Bakin nang klan dai tanggata wa hakerteng jonga kin ya be no ye kiksoi hakerteng jonga lagi bam ka no ka balong ka bi ru kan pensni we namar ba utrai Jisu la duai na ka banta jongki para bengai be jonga kane gade ka jing duai ka jong Jisu na ka banta jong ka balang ka jong play na ka banta jong ki nong trei jong ka balang ka jong play ko ki para nong trei la ka long ki pastor la ka long ki nong elap la ka long ki rangba balang la ka long ki kemi balang la ka long ki samla ha ka jing trei ha ka jing pentelun ye ka kam ka jong play u Jisu la duai na ka banta jong aba jong pi swaba unsa kiu no sya ka jing satnar fna swaba un lek no salok pa u la duai ya kata ka bong ko pa nga duai na ka banta ka ministry kabadang don ha kene ka bertrai ka ministry jong ka jing pha yalap ka ministry jong kata kaban pen bena ya ka kerteng ka jong Jisu ha kene ka bertrai ka ministry jong kata ka jinglong nong pla ha ki weipat ka ministry jong ka jinglong saki ha ki para mensim ki para lok perjor ki bampat tip yau Jisu kata gadai ka bau Jisu la duai kanika ai jing kemen yang akum u pasor habangi perkat na kabanta ka kam ga jong blai para bangai be teng teng so dio bensim habangi myo shu watang ban lek rung ha ke ying ki para bangai ha ke ne ki sngi ha ka ba kanika containment jong ka ne ka khlam kala rung na ka wei ka dong cha wei pat habangi lek rung ha ke ying para bangai chwa ban rung ha ke ying ki para bangai nadu ka chinong la phatho kerteng la pan phun nambar la lek rung ha ke ying jo ki para bangai ru la phatho ye kita ki kerteng ban ai kerteng ya kata namar balai ban ya da ya kata ka khlam yo ngalong unong kit klam le ne wan ra ye kene ka klam ha ki ying jongki u Jisu ngala duai na ka banta jongki ba phin lek ban phla ya ka kerteng jonga philek ye ka ban duai na ka banta kitu ki para bangit nya ka banta kitu ki bas don kam ye ke jing duai ngala ya da laningan don ringkat lembat me ha ka ba u Jisu kular ngalong rikat bat phi halaga si hadu kabawai no ka berthai to khilaken hangno ngandon rikat lembat phi kata gade ki jing duai kabau Jisu ula kular bat udang yai duai udang yai asaj ongupol udang yai kren hakmat jong pa naga benta jong aba jong phi ya gane ke jing shisha ba nginom phaidin lani nginom ur nginom hap ha gane ka berthai
วัดลาคิจิงคิจิงเลคิวันกมกะบาลังกันนี้ก็ได้ก็จิงชิชาบังอินย่อยกำมันเซมจงก็จิงฉันอยากลดเท่าตรายจีสูบ่าวตรายจงก็คำมาอุปภะยังอาบดิงีบัญญัติยังก็ทีนจงเปลยกับบาลังก็จงเปลยหากันเองกันริมกันสเข้มบัดงินน้ำรีดงินน้ำเช็บติงวัดตัววันกี่คำตัววันกี่จิงในเงินเย่งบันพลายยาวตรายดากบังอินยายตรึงกัดบดูจีสูดากบังอินSyak hagajing sumar gejong Jisu, hagajing ada gejong Jisu, tongin penrit berbor para bengejbe, tang hagajing isnei gejong Jisu, tongan I hangta, ya kata kebenta, sa kweipat kebenta kabau Jisu, ulah duai, na kebenta, jonga bejong pi para bengej, Jisu duai na kebenta jongi kalong, na kebenta kajing along kawai. Jesus is praying for our unity. Jisu duai yang apa dingi nakabenta banlong sitali. Komba ngabat me kopa ngelong sitali. Ai ba kinero kibadon. Kibalong ki jonga kibamela ai hanga bat kilong ki jome kinero kinyo banlong kiba sitali. Kata kadai ke jing duai ke jong Jisu. Namar balai. Hagane ka pertai. Usoitan utai kumatai yau Simon Petrus. Usoitan upan, ya kaban penpaidin no, ya kaban yale yang i kibangit, namar kani ke kubur, kani ke jeslok, ha kani ke step, para bangit be kadai yang i kibangit, ba ujisu duai, uduai na kabanta, kita kibala but yau jisu kibala IT hau jisu, ba kita kini along sitali, kumut ke jialong kawai baru blai hakipor baru, ke jialong kawai. Lembadu Jisu nong penim, ngidon hagene kapertai, henrei ngelong sitali lemadu blay, sitali hangno, sitali hagata gajinget, sitali hagata gajing sisya, kadakot kaba arpuai bat arpuar ngap kena puli, babaro kini along sitali kom mame, ko pahanga, ngaru hame, bakiro kini along sitali hangi, bakata kapertai kanyo nget, balapha mame yanga. Ya kata ka buramru ya ka ba mela ai hanga ngangal aheki bakinyo ya long sitli kumju kumbangi ngelong sitli kadau bau Jisu duai hang ne kalong usepting ba kane ka jia pat ka jia pra kan pen klat no ha ka jia dai la muruplay kan pen klat no ha ka jia dai badu Jisu barhaba ka jia pat ka jia pra ka jia kan penlong telot haga jeng long musim kan penlong telot haba bot yau blay baru Jisu haba duai ya kene kelong kenang ba kata ka jinget kanang skem ba kata ka jinget kanang ngam jeleu ba kata ka jinget ka ba how Jisu Christ kanom kenria no namar balai kelong sitali baru Jisu kelong sitali baru blay bok pa ndai tanggata ka ba kata ka jinget kanong sitali ka ba skemang ta kata kawan raru ka buram ka jong blay kawan ra ru ka buram ka jong Jisu kawan ra i ka buram jong Jisu hi ha kene ka bertai lene kata ka buram jong ka balang para bangai be kei ka bau Jisu hang ne kolong uduai na ka benta kene ka kenhun ka beret ka balang ka jong blay ka beret jong ki apostol ba kini ningkong ha ka pertai kinyo iba ki don kata ka jinget ka balong sitali ka jinget ka balong kawai ka jinget ka balate mlon haki usoitan umla ban penpra bat kata ka jingalong sitali jongki kalong ka burom ha ka pertai ka don ka dur jong ka jingitana para pengai pe jonga kane kalong ka jingsisya kumnongin se kriyo blay haba kam don ka jingalong sitali lagalong wat haying asem lagalong haga sinong haga tau lagalong haga imlang ka salang kamtam hapo jong ka balang ngiyoi gane lada kamdon ka jingalong sitali kamdon ka jilong ka way kamdon kata ka jinga sautu jimut lang kalong ka bomla ban penon burom yo blay kamdon kata ka jing remensim ki yeng ki balong ki bapaj bapra kamdon gaji telilang gawe hangno kan pluk kamasim ha gaji syakri yo blay kadon kami gaji along sitali lada ka kami barukpa ki syakri yo blay ki khon kim syakri yo blay kalalong gaji pangyap siliang kalong kata gaji dio mensim lada
ka kikun ki syakriyo blay bat ka kami kadwa pa syakriyo blay kataru kalalong ka jing pangyap siliang lani ka kami kam syakri blay ukpa marway lani bat kikun syakriyo blay kata kalalong ka jing dunong bat ka jing sau kenja namar ka kami ka kudup ka jing kasem kamdon ka jing along sitali how blay kata kalong ka jing ka papaj bapra kumju haka balang para bengai be lada ka balang kamlong sitali kaneken ka bau jisu kwa ya ka baka balang kandon kata ka jinglong sitali ka jinglong kawe ka jia so tho jimot ka ba shi jimot hi ka ba ong upol haka siti ji felipi u ya tho ya kata ka jinsha ngadwai wang ka jing tengen jonga ka jing kemen jonga ka jing so bha jonga ong upol kolong habang yo sgo ya pi ki parab ngai cha filipi ba pi don kata ka jinglong ka ba simen sim hi Pilong kawai, pilong sitali, kat hadu panlong simen simi, kat no kalong kabasengau tenat, kat no kalong kabakemen, kata kedai kabau jisu ru kwa para bengai be, nagabanta kabalang ke jong blay, nagabanta ki longing jong kabalang ke jong blay, nagabanta ki para bengai jong kabalang ke jong blay, nagabanta ka kemi pa ki khun baro nginolong sitali ke jing, hamtam ha ke jadai bakenjam sim, kata kedai ke jing duai kabau jisu la duai, tongan i hangta, kabanta kabakadu kabang kwa ban penkot, ha ke ni ke step, na ke ni ke chin ke jong blay. Jisu la duai nakabenta ka jiada security. Jisu la duai nakabenta ka sufficiency. Jisu la duai nakabenta ka purity. Jisu la duai nakabenta ka ministry. Jisu la duai nakabenta ka unity. But kabakado kaban penkot ha kani kabenta ka bau Jisu duai kalong nakabenta ka destiny. Nakabenta ka bakot jong ka jingim. Lagalong ka jingim ka jong kisenran ke jong Jisu, lagalong ke jingim, ke jong abat ke jongi ki para bengai Jisu, udang duai nak benta jong abat jong pi. Jesus praying for our destiny. Kai ka bakot jong ke jingim ke jongi. Kumnongin pen kot dia ke jingim. Para bengai be, ngila syakriyo blay kata, ngila bot yo blay kata, nado bangila IT yo Jisu, ngila pelut ke por, ngila pelut ke bor, ngila pelut ke spa, ngila pelut ke pisah ke tingka, haba lek ki jeseng jan bat ngai serum seneng, haba dengga bakum kata kum nongin pelut, haka bapoy haka bakot. Kumno ka bakot jong kata ka jinglong kersan ka jongi, lene ka jingim kersan ka jongi. Jisu hang ni hagar khot ka arbu sau ngap uang kumne ko pa ya kita ki ba mela ai hanga ngakwa ba ha ka ba nga don manga ba kitaru kinya don ringkat bat nga ba kinyo kmi ya kata ka buram jonga ka ba mela ai hanga naba mela i janga menchua ka ba pensyong nong rim ya ka pertai. Para pengai be Jisu duai nakabenta ki senran hagane kapor duai nakabenta ki nongbot ki jongu mangabat mangi mentaru wang ya kita ki ba mela ai hanga kopa ngakwa yaki bakin don lembat nga wang haga ba ngangan don hangta kiru kin don lang hangta kemud ladau Jisu don haga tika mon ke jong kupa ubahabneng unyoi yang abadeng iru ngidon hangta nginom paidin, nginom hapno, nginom kolonno, haga jingai lenti ke jongi, haga nega pertai, Jisu kwa, naga benta jonga ba jongpi, bangin yai ne lembat hadu ke bekot, jaru to baya ne hadu bekot, unyo lajim, unyo banlong ringkat lembat Jisu, unyo ban syong ringkat lembat Jisu, mdeitang ban syong badu Jisu, nreu Jisu hi wong, bakin yok miru ya kata ka buram, ka ba mela ai hanga. Namar ngadon bat meuk pa haga bom jikot. Ka gospel uyones ka bangi jupule barabor kalonong ka bakhatsao. Lagalong haga por balaj on tap. Ne haga por ka bangi slok ngia aiman sim. Ye ki para bangi hagi jingjia basausi badu no ki bai batoin. Ka bau Jisu wang wat ki kuslai ka donu jongpi. To ngek pi how blay. To ngek hangaru. Haga yinguk pa jongawang. Don bun ki pulit jong ne. Ngangan lek no ban pen krek ka jaka na ka benta jong pi ndang ala dep krek ka jaka ngan wan ban simti pi hala de hi ha kata lane ha ka ba ngan long manga
phi ro phi la ban long kata ke ke jing roi ke jo jisu ha ka ba wei po wei ubal IT hau jisu unom du no ya kata ke dia dai ba im unom dukut no si teng lendi nrei un yai ne hadu ka ba kot hadu ha ka ba un yo ya ka pulit chong ne ka ba jisu ula lai ban ban kre para ngai be jonga ka ne ka dai ka jing khot bat ka jiawer ka jonga ro ha ka ne ka step ya ka ba ha pedeng ki ji island ti jong ka ne ka berthai ka ba kom ka ne ka ba nge siam tongin yai ne hau jisu tongin yai sno hau jisu ha ki jing jia baro jong ka jim u jisu u kwa yang ba ye phi ba ngin yai ne bat u hadu ka ba kot ngin yai ne bat u hadu ka ba ngin ya siam yo markmat nangin lek no na ka ne ka berthai ngin chong badu jisu ha ka buram ka ba bom jukot ka yeng chong ne ka ba jisu la lek ban pen kre na ka banta jonga ba jong fi ka ta ken ka ba jisu kwa tongin ya le tenge para ba ngai be jonga u jisu udang ya sai udang ya duai ka chong sa hanga ba ngi ban ngin ya le tenge ka chong hangi pat ya ka bangin pan bor ha jisu ba nginom bakla lentino ha gene ka ji ya lenti bangin sno ha ki ti ki jong jisu berobor u jisu udang ya sai chau pa namar balai ulong advocate ong Yohanes haka sithi kabaning kong Yohanes kaya thu ye kata ga jingsha ngidon uru sait yung utau ru sait ulong jisu ya sait hakmat jong pa manong kopa mapya uneu para mapya gane ka para mapya uneu khon mapya gane ka khon wadla kala bakla wadla kala yele persya berush kata nrei nadu bakala pai nadu bakal IT hame bats kem yaka kanyai ne hadu wakot udang ya sai para bangai be jisu utau de yasa u jisu blai bangai sakri para bangai be junga ha gane ke sep ka jingkan tue ka jinga wer but ka jing khot ke jonga galo ya phi baro ki para bangai ha ke kamra pdeng ga ba phi don ha ke kamra songkai ke ba phi pelong ya ka ne ka jinga seng online service ka bangai don u jisu duai na ka banta jong phi ula duai na ka banta ka jing jong phi ula duai na ka banta ka jing trei ki jing ta ka kam ke dok jong phi baro ula duai na ka banta ka ba kot ke jong phi bat lada ki bom pat pen kre la ne ki bom pat long ki khon ki jong blei ka dei ka ta ken ba ken pen kre ya la de da ka ba IT da ka ba mat no yo jisu da ka ba pdiang no yo jisu namar hang no pin pelot ya ka bom jukot u jisu duai na ka banta ka ba kot jong wai po wai breu ba num lech cha du jok Henry ladau kwa hipat pdiang ya kata uyele persya pat yo jisu u jisu penbor u khot sobha ya kita ki bamon bat ya kita biben pen kongu kata ken kan long ke jingger khu ya ki ba kongu un song phameu sakri ba bha mela minot ha ka ba khendiat ngan ainong ya me ha ki ba bun ne pin yo sngo ye ka sur ka ba jisu wong kino menanga me unong kam baman ngami tho ime a ka ba sngo chirkai la ka ba kum kata para bangai be ngin mat ha ka jinga lenti ke jongi para bangai be na mar kata tongin bishare le de tongin pech le de tongin yet le de hangnong idon hadu kene ka peneka por lada jaba utrain khotno la shai la jaba utrai un khotno yanga bari phi ha gene ka tiyo hangnong in pelot ya bom jukot dei tang manga batip dei tang ma phi batip dei tang ma phi shimet uban so thu ya kata namar pila penbek na em namar pila yo map nem pila yo site nem ha ka snam ka jong jisu non rai shemansim ha ki jing rai ka ba arspa prapu pra ka bawong kumnongan la klem da i ju jisu kumnongan la klem yaro yo jisu kumno yo ne jisu ngan nang artatin habau la peni mei habau la map haba ura mapru ndai tang bo kutno kata udang yai sai udang yai duai udang yai kerpat na ka benta jonga ba jong fi bangin yai ne badu jisu hadu ka bakot jong ka jim to play un kerku bat ngada duai bau play un lorkat je pi baro iwe pi we da ka ba ma phiro phin yet yala de IT how jisu to pen kantang yala ka jong ka jing im how jisu tong ini duai ha ka ne ko por ha ka kertengu jisu ngi duai ka khubor ka tin ka jome ka ba mela kren na trai jisu be jangan ning kong he ai ba kene kan yai buddin langa pen sawa hagajing tulot nrei ai kinlong hagabor hagajing kren ge jome hi hagajing pasio ge jome hagibia sngo bet kibes ngap hakerteng jisu ngaduai amen.
Nilai sengau kebon dekat tin jong belai lembau syakri jong try. Hagan ni po lembag ni kebon belai sengau. Dong ini dua lang. Lembag ni kebon dekat tin jong belai. Kan pen klein pen slur. But I'm the same. Ro ikitu kibo sengau lembag ni online service. Bad kan long jingar ku kabo kraw nama jingilang baro. Ni dua hakim sem jingi hakim sem jong pi baro. Kenapa kini kebor kan long jingar ku nak kamda. Jongi kibi sngeu lembaga ni online service kana long shisha ke jingar ko na kamda jingilang baro iwai piwai ublen kar ko na jong pi kana ko ni penwai no ini seng ini ruai ke jirwai ke ba as pasan ke jirwai ke as pasan hadim na de ruai ke jirwai ni sumha season pat ban khod I pastor ar marwain ban yo ban wan sin sekmat ban duai pengantang ikijing keren baro bar kumjoro ban karku penwai iya kan yeseng ublen karku nwa jongpi haga klemat ukpa jonga uti jing udo nu jonga ula banom pendap mentahi jing sliang mensim jonga ukpa jonga utip shisha na shus go hun ukpa jonga uti jing don kampun ai hi la bansha jing yam laki kun unju bab kloi kloi hi ukpa jonga utip shisha Shus go hun guna ukpa jonga uti ngatip puti yanga habade ibit baun ai namar jingha jonga jonga utip shisha na shus go hun kunta ukpa jonga uti nganshanya krem tin shu unke unda unyai sumarhi Nam snow shed tin shu ukpa jonga utip shisha na shus no hun kunta Ako bangin ya penwai no ia kene ke jing syakri ke jong iu try ha kene ke step Tong ini duai lang kitu baro ki bedon na ki ying ki sem ke jong fi ini duai ba utrain don kat bat ngi ha gani ketiau ka bangin sa jam ngimtip ke ka bangin ya kenduk ngini sem nrei utrain pelaj na ki jing ma unrin sumar tong ini duai lang bat ngin sa yawai no try ngai ngo ye me sa chi sen ha gani ka clip mat ha ka bangin ni penwai no ya gani ki jing syakri ke jong ye me ha gani ke sep ngai try ji subik menang yai kerku mela kerku ki parab ngai bat menang yai kerku bat men rap men ra men da men ker prab ngai jungi baro lagalong hang ne anong thmai lagalong gi don hagane ga nong ba shlong lagalong hagane ga ri khasi janti ga jungi bat kalangi jaka ki ba mane bat ki ba pendon burom ya mekan rat to da sumar na ga ne ga pangklam to da sumar ga ba ki yai ki yeng gi lach na ga jing ma ga jing masau ha ga jing kudup bat ki jing sumar e gi mekan rat to sngo bat to pdieng gi jing duai gi jigar pat jungi bat ha ga bawai no
tu air ba ke jing ai ke jong Jesus Christ ba trai ke jing ba ke jong blake pa na bom ji kot lem ke je slok ba thiang ba pen thian chaj bor mun se ma khoi to ki ne lai ki blong wei blay ki lor kat bet ki para ba ke jung i wei pi wei hang ne nong thmai ka yeng ka sem ka jong ki bat ke ru khoi rung ngai tro ki ba don hang ne bat satlak ka ba sei manta bat chro bom bom ji kot amen